okay. The last thing I need is to be heard, but to hear what you would say. Word of God speak, but you pull down like rain, washing my eyes to see your majesty. Be still and know you're in this place. Please let me stay and rest in your holiness. Word of God speak. Finding myself in the midst of you, beyond the music, beyond the noise, all that I need is to be with you in the quiet. Hear your voice, word of God speak. You pull down like rain, washing my eyes to see your majesty. Be still and know you're in this place. Please let me stay and rest in your holiness. Word of God speak. Would you pour down like rain, washing my eyes to see your majesty. Be still and know you're in this place. Please let me stay and rest in your holiness. Word of God speak. Finding myself at a loss for words in the final phase. It's okay. Hakani kisngi ipidang subhai fi baro iwepi we haka kerteng ke jong turai jisu ni ai khuble ye firu baro ki bejupet mat sngap yakani ko khubor lingba kani ke YouTube channel ki bangju IFE manak singi Sunday menta ka singi rong idan ye shakri jong blai i pastor piading do iban sasam yak khubor hapdeng jongi swabengin net ben yo sngo yak khubor tung ye let min ya puli khnyat na khtian ga jong blai na sam ko basispa khat khandai ba phrap khandai ba khandai phuwe junom atrai la pen scam ya ka khtian jong me habneng ka jingsi sha jong me long pateng la pateng ban rio baro mela sengnong rim ya ka khando te ka yaine ki yaine ha ka ni ka sngi kat ba kum ko jingbu rukom jong me na ba ki shakri jong me long ki e baro tung ina yo snow ya ni ka khtian ga jong trai ha ni ka por gi ni pulie batto ha ni ka por ni le ni sha score no ni play jimot no ni phai ni yo ya ni ka jing shakri ga jongi ni yo snow limba ka khubor ni pastor pi ading do tung ni IT na ane ka por shei pastor na ai khublei fi baro khat ki ba yo snow ya ni ka jingkren snow yo blay ba mata ga skinga yo ban ai byang fi ya ni ka khtian ga jong trai but ngada community ngada ngejru ngala duairu ngala pen kre bagani ga jingkren kalong ga jubab ya ga jing im jong fi kalong ga jing yarap ya fi ba pin snow tho shushu ha ga jing day jong fi shimat but ublay dan preng jong fi dan na ga ni ga por ha ga jaka ka ba pim snow tho balay ublay jubab ya ga jing duai jong fi
but let's say don ki ek jing im jong fi ki ba pim sngo tho shai na ka tien ka jong blai nga yang nang ni nga kwa ngan ai fi ki jing hi kai na ni ka tien ka jong try ka ban rap fi ba pin la ban sngo tho ya ka nong rim na ka tien ka jong blai knang ba pin la ya ka ba pin ya chkhmat ya ka ba pin yo I ayu blai don man kren na mar ka jing im ko jingi ka don ka mangin sngo tho I nong rim na ka tien ka jong blai but hang ta la da finget but aba piduai pi ya chkhman finu I hang ta blai un jubab ya jing duai jong fi na ai ngo yo blai bang yo ban kren na fi malaga por but ngayo I malaga por fi page but kambo de bleng jong fi subscribe ru ya ga channel nga ngo yo blai nam ta gata but nga de khmilen ti ba kini ga jing kren jong am ta gisngi kabang kren kanom long le no ai kanom dei ka pin chupen le no kai ka por ngam kwa pin ji shong man ji snap ye ne ktien ka jong play ha ga ru kom ba chupen dap ru kom reken mau kane ka ktien ka jong play ka bang dan man kren nang ne ga dei ka balong ka jinger khuye nga ka long ka jinger khuye ka bon bat kan long jinger khuye piru ki ba yo sngo kala ban dan pidan ka bakum ka no ka jaka ka bakum ka no ka por le se pidan ka bakum ka no ka jing ja ka jing kendo ka jingem ai gani ka ktien kan long ka jing men toy ka jing im ka jong phi bat kan long ka jinger khu ka bakrawi fi ka bang kwa ngan puli fi ning kong agani ka por na ka ktien ka jong play shoy ka bang ai kerteng ngan puli gani ka jing ruai ka badan ha ka kitab sam ka lanang ka basaw po ar la fin puli na khat ka ning kong hadu khat ka baar ngan chi puli ka ban ngan chim ko we ka khat nang ne bat ngin si ya chkhmat ban snap ayu ka ka khubor ka bo play udan man kren chi fi mena gisngi tongan puli fi na ka lanang ka basaw po ar na ka khat kabaning kong ter ka ang gini kitien kum bau trang u kairang iki wa kum ta ka trang ka men sim jonga ye me au blay ka men sim jonga ka sliang yo blay ba im lanung an wan bat ngan pau ha khmat jo blay ba pinapuli ka khat ka babot ka khat ka balai ka ang ki ummat jonga kilalong ka jingbam yang men sngi bat men mit kat ba ki ong yang halagasngi hangno uta ublay jongme udak jinkli kani ka ktien ka jong blay ka mga puri hangni khat ka balay ka ong ki ummat jonga kilong ka jingbam nga minsngi bat minmit bat ki ong hanga halagasngi hangno uta ublay jongme fi kani ka khat hangni ka day ka bakren ba uniyo ba tho yang ni ka jingruai yang ni la ni ka jing tho ang ni uang ini kitien ngalapen long yaki umat kum ke jing bam kamat ujau umat baro sisngi baro shimet namar balai kadan ke jing kendo aga jing em jango kaba snau tau ke jing em bat dai na ke dau kaba sa kadai baudan ke jaka kabam tip shokum no balle kaba sa kadai setangi umat ki bejau na ki khmat ki jong no brio Madayna ka tagadaw nga kwa ngan krani ni ka khubor man nga sngi ka kerteng jong ka khubor ka bangatan man ay shapi ka day ngan kren shapang ki ummat habang nga kren shapang ki ummat nga kwa ba pinapalit jing mot ba na marhay ka Bible na do Genesis hadu kitab jing panpaw kadan ka ktien ka ba kren shapang ki ummat ngan umla ngan ay lot barokhat na margan jrong Hendrengan wanra ye ki ummat ki badon kam. Hagani ka Bible ki banga kwa bangan sa kren ki kambania shadian jong ni ka jingkren. Fi kat kum ka jing ngau tho ka jonga man la ka por nga ju perkhat. Nadu nga dang kena nga ju perkhat le se firu vi perkhat. Balay u blay habau tau yang nga ba de fi. Balay u po iki ummat lagi khmat ka jing. Balay i bet kum to bat balay bangim sulong bet kum to balay boy ki ummat ngaju perkhat banong balay try me thaw yo brio me bo ki ummat ki brio ki jaw ummat ki brio ki ma ndadan ki jingjagi let's say kanu ka basat ka badaya ka khmat pi jaw ummat nang ta kanu ka bakum tung kho kum dong pi jaw ummat badaya ka daw nga set perkhat ala di dang khna na mangam champang nga perkhat ngong balay dan ummat lagi khmat Hendrai nga sngo tho le sengan chipin shai fi kendiat bona pleng jo fi le sepitip
balay boy ki ummat lagi khmat ke jingi medically la ne kat kum ke jing tip ka bangi tip na ki jing pule ke dai ba ye ki ummat u blay la bo agini ki gland seni shijrong bahabaka khmat ke jingi ka habban penan kami ka malagi sngi nga khwang no fi ki ummat ki mi baro shi sngi bat ki pen jam ye ki khmat ba ki pen sok ka wanra e ki jing pen khoi ni ki khmat ba ka yarap ye ka vision la ne ki jing yo i bat ki khmat ki badan ummat ki ki khmat ki ba kat ba khia ba dai na ka daw nga khwang no fi ki ummat ki dai ki bo blay bo ba ki pen tingan ni ki khmat aba ka dan ko ummat la ka dan ka ba dry ka ba ter khong ki ni ki khmat dan ka malay sumar na malada pim don ummat ki khmat jong fi kin snail but nga kwa ngan ong fi nga kran chua na karu kompo jong blay bo ki ummat usngo to ki khmat jingi ki don kam ya ka bakan tuoj agini ki khmat baro si sngi Hendrik eiga bang kwa ngan ong fi ngap ha nga kwa ngan pen shai fi na gini ka bible ma try ga bang poish ki ktien ka jong blay nga kwa ngan pen i fi kin diat iki ummat ngai ibaro briu jaw ummat wat ki mrat lu ngai iki jaw ummat nga jiu i wat ki ksauru ki jaw ummat nga yo i wat ki kulai wat ki masi ki jaw ummat nga jiu i wat uhati u jaw ummat ngam tip ka hakado karu kom jing sngew jong ki Hendrik away ka bang tip kadai mdan weiru briu ubam jaw ummat ngidan ki ummat Lanang idan ke jing sngaw ki beper fi ki jing ki ummat ki dai ki ba pen pau nga kwa pin snap ita kitien ki ummat ki dai ki ba pen pau ye ki jing jab ki jing sngaw ki jing sham ki beper ki jing nga nget ba ka ni ka ba nga kren fi na gisngi kan ya rap fi nga tuwai bo play on ai fi ki ummat me na gisngi Rai shwai ka mga niya siyatang akwangan pinifi ki ummat ki jaw hagajing im ko jong wepo webriw urang ba utemen uyam ujaw ummat ki samla shinrang kin tay ki jaw ummat kina kalung ki jaw ummat kasi udkhar ununu jat benreo ka pertay ni jaw ummat bat nga kwangan ito ipi ki ummat ki day ki bapen pau ki express iya kata ka jing sngaw jong ka jing long ka jingi ka bangi kendo ka jingam nda ja ka ba sngaw si ni jaw ummat ndangi dom ndangi bitaru teng ki jaw ummat nang tade ndang ka jaga jinkman ru ngi jaw ummat bat ki ummat ki degi pen pau ki jingja ki jaw ku ummat na fikamen jaw ummat na snasi jaw ummat na fidomru bat nga kwangan ong ifega ni por ki ummat ki degi pen pau ya ka feelings ya ki jing snau ki bangi kendo aga jingam Hada ka eiga bang kwa ngan kran fi mena gisngi nga kwa pin snga ba nga nyalami pi shi ka ktien ko jong blay na mal ki don ki ummat kat ni hagini ga bible ki bang kwa ngan ong lepai fi hagini ga por pelet jingmot ini ga ktien na mal nga kwa ngan kran ya ki ummat ki bang idai ban jaw hagajing imjingi ngan kran siapang ki ummat ki bang idai ban don Kita ban jaw kini ki ummat na waipa brio. Na ka waipa ka brio hagani ka pertai. Na malanangim jaw kini ki ummat hagani ka pertai. Nginom laban jaw ummat haga waipa ka jingim. Nakatagataw nga kwangan ong ifi kabangan kren mentag isngi ka baningkong tam kaday bangi day ban jaw kini ki ummat ki bangan kirpat ifi mentag isngi ba pin singap ha bala na pimpat ju jaw kini ki ummat nga duay ba minsim jaw blay mentag isngi ka kerteng ka tawo jisu ka banga kren shapi kani ka bible ka banga kren shapi mentag isngi ay minsim jaw blay unkta ba pindon kani ka ummat ka baningkong naman kani ka ummat ka baningkong kaday ka ummat ka bangaban mapingi day kam ni don kam ni day bet ban jaw lada jaw ni ko ummat ka baningkong ngan ong ifi ni ko por kan day ka ifi lada fin jaw ya ka hadin dala dir nga kwa fin jaw no ni ko ummat lada ka long menta ka sngiru lada blay kuta ifi ay ka ni ko ummat kan jaw menta ka sngi but ngan ay kirtangi ni ko ummat ka baningkong ka bangan kran menta ka sngi ka day ki ummat jong ka jingkla ka bamut ki ummat jong ka jingkla ka bamut dan gebreeu ge besikri u play dan gebreeu ge immer ge partij via me ge aka fi jaw ummat ba fi do aka fi jaw ummat ba fi kendo ge jingcha nga khwanga ni toy pi ki taki ummat kim da men toy
Henry kan iko umat ka baningkong ka bangatan ban kran na pamat jaw fi kadai. Bala na pi jaw kan iko umat ka banga kran mga mentagi singi. Kadai ko umat ka ba blay priang. Kadai ko umat ka ba ktai ka Donald jong blay. Kadai ko umat ka ba pen kaman ni ka benang morok away. Kadai ko umat kadai ka ban sa pen kaman ni piru la na pi jaw. Bala na pimpat jujawi gani ko umat nga tuway man dagi singi ba blay on kta ifina gani ka jingja kabangan puli ifina ka Bible tangini puli bat nga na ka gospel ka jong Lucas ay kirtangi gani ko umat ka baningkong ka umat jong ka jing kala ka bamut ngan puli ifina ka Bible na ka gospel ka jong Lucas kalnang ka bahinyaw tangini puli na durkhat ka balay pun riyo gang ngan chipuli ka khnang ba nganong kran slam ganin rai kadai ka umat ka baningkong tam ka ba blay kwa inga ba de fi bangi day bandan hagani ka chingam tangini puli na khat ka ba live on rio way na ki farisi ula khat yu jisu ba uniwan bam cha ba u kum tau jisu la ronga pa yung to farisi ula shong shania ban bam khmiru ka brio ka shnong ka balong ka pop haba kala tip bo shong shania ban ba ma yung to farisi kala wala me ka dabi alabaster ka jingsle haba kala yang ru ajan ki kjat jong una shadien ka da yam kala sedang man sat ki kjat jong u da lagi jingjau umat kala nyat daw nuclear jong ka ba kala do ye ki kjat jong u bat kala pensle ye ki dakata ka jingsle ti haba to farisi u bala khat yu la yu i la krena la diu dong la dame uniu la unong itu la pa undala itu ke ei ka bakum no ni brio ka bakta yu na mar ka long ka pop u jisu ti ri to la ang u ko siman ngadane ei banong me u ti la ang ko nong hikai to ang we nong airam ula dan arngot kinong kit ram sans pa dingka ban we pat san po ti ha bakim dan ei ruban si ula map ei ki brangot na makata to ang uno na kini uban kham e tamyu usiman ule to bulang utang amot uba la yo map eye ga khambon uti ula ang umala bishar ga badai bana bula phai shi ka brio ula ang usiman meyo ine eme ga brio ngala ronga pa ga yeng jome mem shimla ai omi ki jat jongan re ga ne ga sait iki ki jat jonga da ki jing jau mat jonka ba ga nyat yo nyu khri jonka mem shimla ai ga jing do yanga re ga ne na do ba ga wan po kam shimla kenno ban do iki ki jat jonga mem shimla pen sle ga khli jonga ga umpliang re ga ne ga pen sle iki ki jat jonga ga jing sle na ba kum tanga nga mela map iki pop ki bo bon jonka na mar kala it shibon re ta u bala yo map kendiat u it kendiat ula nga kala map iki pop jong pa kita ki bi shong pam lem ki sedang ban ang ala di we ni ba map kat ye ga pop uti ule to wa ang kita ka brio ko jinge jong pa kala pen em pa to kele no ha ka basuk fi nganum kran jrong ye gani ga khubor ha gani ga point ga bening kong henry ngayo i bakani ga ummat kadai ka ba jaw ha ga jaka ka bam dai ban jaw namar gani ga ummat ka ba jaw na gani ga kentai ka jaw ha ga yeng ka jong way brio ubade farisi ubadon buram tam ha ga tu ko por ha ga imlang salang ba uni farisi khat bam ja yo jisu rong bam ja singap hangan wan ra yo farisi bade ga kentai ndau jisu khat bam ja amar banang ndau farisi khat bam ja yo jisu kris u jisu let bat nda bu let la pen kre ga me bam u shong bam nganut banong la pen kre lot ki jing bam ga rukom kat kum ga rukom jo ki jiu la pen kre ka ba kham biang ka ba kham i biang le se ga jing ta ga jing bam ga jing pen kre bar khat ka la dei ka ba la banong no ka ba khta ya ka jing yo i jong ki bobon hendrai ha ka ta por on ga bible kadan ga we ga kin tai ka ba pop on ga bible ga da kren shai ba ga dei ga ba pop kani ga kin tai ga yo jing tip ka tip bo jisu dan ga ga yeng jo farisi but kani ga kin tai ka khwa palat ban ye kin do yo try but nga khwa nga nong ifi bakan let show jisu ka snguto bakanum let tli ka khwa ban le ye na ka daw ka say ga jing sle ka ba rem dor
bat nang ta ka bakala kamay si Tommy ka ban pinsle iki ba it jongka handai ni ka brio adian maka tip o Jisu dana yeng jong Pharisee ka say ni ka jing sle bat nganut manong ka tap apo ka John kup jongka bat ka mare ka lej aga yeng jong Pharisee klem invite ya ka klem khot sngo bhai ka kadai ka ba ban rung ka riu kan thai ka yeng jong Pharisee ha ka yeng ka badan o Jisu kadai ka ba handai ni ka kan thai kam tiang namar balai ka ni ka brio kadai ka ba pop ka kwa ban kan do yo Jisu bat ka ni ka kan thai na ka wan ka yang ha ka ni ka yeng ka rung ban aba ka rung mdan ba kren namar ba kimla ban perkhat balai ka wan rung apo Lepi puli bahaya ni ko Bible ke tin ke jong play ka ang nakarung apo kamlet chinu chinu kam shong ka mit bam kamlet shong ka shuki ban bam lang namar klem khot ya ka henry ka let ban yang na shadian jong Jesus Christ ban aba ka yang na shadian ka Bible ko ang ni ki tin ngap ha haba ka la yang ru ajan ki kijat jong na shadian kala ka Bible ko ang kada yam kala sedang ban sat ki kijat jong u daki jing jau umat ngaperkhat ban sat ki kijat jong Jesus dari ki jing jau man kapamot bagi umat kibami nakani ke kentai ketuat kum ke syat bat ngani tu pi kami kum ke kor bat kami lot na ke jingem jongka fitep kum no kala ban mi umat haganu guru kom kani ke brio kala ban jau umat hadu ban sat iki kejat ngakwang anong fi ka umat ka bajau na kamentakan no ke jingja ka jau malumala hendrai ka umat ka baka yang ni ke brio ka bajau bat ka bayai tuat hadu baka na sat iki kejat jau try kadai ka umat ka ba habaka yang hajan jong Jisu kadan ka jing sngoto ba uni udai try jongka uban sayap na kabenta jongka uni udai blai uba it yaka uni udai mau nong pnim jongka bat kini ka kentaya baka yang ka sngoto ya ka jing it jong blai ka badan how Jesus Christ bat ka kta ya ka donut jongka na makadai ka priyo ka pop bat habaka yang kijauhi ke umat. Nganut banong kamla control kamla ban pen ya kata kejing kata jong ke donut. Ban abaka yang na janjo Jisu ke jau umat. Bat nga aingu yu play kini ke porba kini ki umat wat la ki long ki ba ipiat how Pharisee wat la kini ki umat ki dai ki bam idai ki brio ki badan buram handa kini ki umat ki dai ki ba priang hun hikmat jong Jesus Christ katakan ki dai ki umat kini ki brio ki yang na din ki sngaw to ba dai ki pop bat nakatagadaw ka yam ka jaumat ka say ni ka jing sle ka nyat ki kijat jong try daw nuclear ka bakran japang ka jing pendem lut jong ka how try ngakwang anong ifi habaka yang hangto nganut manong nakajaw umat kinigi umat kiday ki umat jong ka jing it jong play ki batoy ka donut jong ka balay na maganiga brio ka sngaw to baka ka pop bat habaka yang khmat jong try u bakhoy u play u badap na ka bor na ka buram bat habaw priang ika habaw snap ika jingle jong ka pat ka donut jongka namar ka sngoto bau try udon ni ka ban map ya ka pop jongka ban ba ka yang khmat jong try ka don ka jingta ka jong play finlap haba yang khmat jong Jisu ki brio barabor kim ju pat ndre ki brio ki ju jau umat o sakayas u jau mat u pai show play people in the Bible baro ki brio ba wan jan jong Jisu kim ju pat ka to ka kan thai ka ba klim hang tai ka kitab ka jong Yohanes klanang ka ba pra lada pin puli habawan bread ya kan ki Pharisee namar kadang ya ya jingle auria jongka re habawan bread ki kijat jong try o Jisu map ya ka bat kini ka brio ka jaumat ka pudiang yo Jisu ka kela ka bomot ngakwa ngan ong ifi ha kini ka por nda haba ka yam nda haba ka jau umat nda haba ka sat ki kijat jong try ki umat unio Pharisee khnyom teng dan ki brio ki bawit haba dan ki brio ki jau umat akhmat jong play Unio Pharisee khat yo Jisu nrei klem jau umat u ai ka do u ai ka jau u ai ka jingbam u ai ka met u ai ka yeng khat sngo bhai u henrei khat tang ha ka yeng u klem khat ka do not jango kani ka contain na kawan ka klem dai ka khat ka henrei ka rung kawan ban sham yo Jesus Christ bat ha ba ka yang ajan jo Jisu ka don ka jingta bat ka pai show try Kenang manum Muslim ngakwangan penifi nakani ka Bible.
na mga don sibon man kren igi umat kaba ningkong tam ka umat kaba nga kuangan kren man dagi sngi kadai igi umat kaba u Jisu hadien ba u Farisi u kanyum u Jisu tip ala ka jong ka donot banuang ini kitien ngadon man kali jingkali me u Farisi wang kali bandau kali wang don way u basharam san spa dingka but way san paun rei baro ar kim don shuban seal and rei try jong tau ba airam umap e ki baro ar u kali wang unu ban kam itam yo tau ba yo map but ngani tu ifi u new Farisi u jubab wang ngamut u tau ba yo map kambun u tau ni et kambun u Jisu ang me jubab ka badai wang awan rung ka yeng jong me klem ai e yanga Fim tip yo Jisu snautenat igi jingle rukom snautenat igi jingle niam snautenat bapinang ban ruai snautenat bapinang ban kren snautenat bapinang ban le jing sang bapinang ban le kajait bapipendap igi program da snautenat igi ta ki formality ki rukom le ki jingle niam ki degi bo play snautenat nama udan ki angel sibon ki bashakri o henry dan tangkawai ga bo play snau bahapalat kadai bahaba ki briu ki one show Jisu haba ki one show play hadu tagisngi kabo blay pudiang palat gede ka donot ka baluet ka minsim ka bakla ka bamot ki ummat ki bami na marka jingkla ka bamot ki snga thoi la ka jong ka pop bara ki one show blay ki pai show try da ka jing jauman dai ka ta ka bapen kamani try uda ong hang ni yo siman Farisi ong ngala runga pa ka yeng jome mem chim la ai ki jat jonga handai ki negala sat ki jat jonga da ki jing jauman nga kwa man da ki sni mangan ong fi shong ka ni ka par ngam tip fila jau umat neam haba pi pai shala ka jong ka jingem haba pi pet ye ka jingem jong fi mabi dana ka pop renjan mabi yo i la ka jong ka jingem mabi la day ban le du chak mabi la day ka ban poi shi ka jing pang shi ka jing shi ka jing kordet fi la day ka ban yap ban le no shi du chak kat kum ki jing le jong pi andre you try ula yap ka ding fna ula mi pan ka jing tap la bom la te di ula sempat yo but hadu mata ka sngi udang map ban udang ya kinel ka ktiban map kan nungat na plengi brio ha ki sngi kibalet jing sang kibalet sibun ki ki ndrai ki baka donot jonki kamlong kum kani ka kintai ndrai ki long komunio Farisi ki baka khlem ktai ayo try ki jingle don buram kim kta yo try ki jingle don akoru kim kta yo try ka baka kta yo try ka dei ka donot ka ba jau mat ka ba pai show play ka ba luet akhmat jong try nakata ka daw nga yang nang ne nga khwanga no fi nga krani ni go umat ni go umat ka ba Jisu udah ngau kemen paladuang kene ke brio ke yang ne jan jonga ke yam fiti balai ke yam Jisu ya tuwang kene ke layo map kambon nakata daw ka it kambon nga yang nang ne khwang nong fi ngala ju jaw kene ke umat chisi na ke jingem ko jonga ha ka por ba nga ya kene ke jingem ngala ju jaw umat ngam dai brio ba yam ngadai brio ba e dot not ngam ju yam ngam yap ngam nang ban yam wat haba yap ki ba yeng ngam nang ban yam ora ba yap ki brio ki ba nga it ngam ju nang ban yam men shua ndai nda haba nga pai show play nda haba play kuta ige jingem jonga nga ken mau sa kumno baki umat jonga ki jaw ngam la control ki to chigam jaka ka ba nga shong bat ngayo igi umat jong ki to chiki ki chat jong ki brio bat hang tang sngo tho bakadan ka jing pangat kadan ka jing sting kadan ka jing thamai ka mensem kadan ka jing kala ka jingem namar haba nga shong ka chat jong try haba nga yo sngo ka tin ka jong play haba nga yo sngo ka jing e jong play ka kta ige donut jonga bat ngayo ki umat ki jong ka jing kala ka bomot bat haba nga yam nga khlem babi nga ni tuifi nga shakri utray do meta gisngi dakini gi umat utray priang yagani gi kentai da priang ga bam gadi da priang ige tu service ke ba Farisi u ai handra u Jisu usngotanat yagi brio gi ba wan shu da ka jing kala ka bomot bat ki badon ki umat jong ka jing kala ka bomot kata kadai ka umat ka beningkong ka bang kwa ngan kren shafi hagani ka por ka bang ada kwa mentag sing ngan kren bahal de gini ka umat ka beningkong lada pimpat ju jaw ye gini ka umat compare pide u ai ha ka kamu play compare la pide u nong pop u bakat no kat no andrai lada pila ju jaw ye gini ka umat bapi pai show play de ka jingkala ka bomot dot bet ka jing map ai how try Kabasngaw si kadai bangi kirman man let siya beneng. Klem da don gini ka umat ka beningkong.
Bat kita kadai ngiklem syamyo Jisu ba udah kta iga donot. Bat bangi kelaka ba mo don gi ba hiat pateng na jinglong niam. Don gi ba syat kum to ban syakri ublay. Ngatwai men tagi sngitong inum long ko mo farisi reuniam. Hare tungin long ko ni kentay ka ba pop. Haba ka wan so Jisu ka wan daga donot ka balwet. Bat ringkat berki umat jong ka jingkelaka ba mo kita kadai gi ba ningkong tam. Ka umat ka mga kwa ba pinjaw men tagi sngi. Ka umat jong ka jingkelaka ba mo. Walit kerki ngada duai bo blay un kta ifi menegisngi. Dan bring jong fi hagini ke por fi singap. Fi dan haga addiction te mra u jing di jing ba me fi. But fi klem like hadu metagisngi. Fi la let chigi rehabilitation center fi la let chigi tu jaka sumar. Le se fi la pen khot yala deru i tu jing di jing ba mre pingop singop bonsen. Ngakwanganong ifi agani gapor. Kabor jong ka jing dom baro khat kan kot lut kabor jong ka jing ban jong ka jing blen besneu baro khat kan kedia lut lada fi wan show try de jing jam mat me dagisngi. Ngadon ban ai ifi agani ktien ngada tikena bahai ga ege bang kren. Ba mjudan weiru ba wan show try de jing laga ba mot bedagi ummat. Ubah ngop sa aju ndre unlat bat unia chakmat unia de jing job. Ngakwanganong ifiki umat jong ka jing laga ba mot. Kidegi badon ka bor ka bakraw. Ban penkelai ka jing jong aba jong fi. Bat bangini opoi siya ha ka wekisngi. Ay kani ka umat ka baningkong. Kadai ka umat ka bangakwa ba pinjaw ha ka jing jong fi. Kabaar. Ka bangakwa ngan pinifi nang ni kadai ka umat ka baar. Kani ka umat ka baaru kadai ka umat ka bangakwa ba kanumday bandu na ka jing jong fi. Ngadwai ba kani ka umat ka ba ar kani ka umat ka ba ngadwai ba kani ka umat le se kani ka ba ngan ong kumne ha kani ka por ngayo iba kani ka umat jongki kamba kani ka ba ngakwa ngan kran managisngi ka umat jong ka jing plenty yaki eki ba kraw ha ka jingem fila jawi ka umat jong ka jing ka ba mod ay ngo you play. And if you don't jibon ki eki ba aga jing em pidan ki jing le pidan ki jing jara yeng pidan ki jing pang pidan ki jing crow pidan ki jing ki jing kendo ki bishir kai ki ba pikwa ba yo ino blay ki jubab but pimi dan jigger man sho bagin yo aga jing em jong fi pila duai ndre piklem yo nga duai me lagi sngi bangan peni fi ki ni umat ka ba ar ki ka umat ka ba don bor ya ka ban pen pat ya ka bleng ba ki kendo ya ka ban pen play ya ki kamba aga jing em jong fi lada fi jaw si shay ni umat ngan pen ifi na Bible yegi ni umat jong ki kamba snap hangan pen ifi na kitien ko jong try ngan ya kamstat ni na mar ni ga way na ki benta ki banga jus ngot na Bible ka ta ki umat ki jong ko Mary ka ba shipara baru Lazarus bat ka Martha ngakwa ngan pen ifi ga ni por ka ni ga way na ki jingja ka Bible ki banga ngot na palat na kitien ko jong blay but de ni umat ki banga kwa ngan ong ifi ga ni por ki ba kta iga donut jong abat ki banga kwa ngan ong ifi ay bi ni umat kan kta ifi ay gal kta nga banga kran na ni por na mangar ngadon kam ki kamba ngadon kam shibon ki aka ngadwai bo blay un kta ifi ga ni por hallelujah. Hallelujah. Ngayo sngaw kadan ke surga ba no try ni ke por dan pleng jongfi finio i ke jingkia men ke sngi ke met ke jongfi dan pleng jongfi fi dan ke jing shitom ha ke benta ka shakaliang ke diang jong ni ke skor nga duai blay ne ke kamba ha ke ni ke por kat bangan kren nang ni pinyo sngaw kadan ke miracle ka ban ja ke jing im ke jongfi ngap hangan pule fi na ke Bible kendiat le se ke ni ke jingja ka ba baro ngi tep ke ta ke dai ba ka Mary ke Martha ba Lazarus ki dan laingot chipara bat kani ke yeng ke dai ke bakhlem tho ba ki dan ke me dan kpa na ke ta daw nganut man ong ba kani ke yeng ke dai ke sa khun swet bat ki dan way shin rang taw de Lazarus ha ke rukom jong ki jiu ha ba ki dan way shin rang a yeng ke ba uniu dai mau belong lut ik jinkerman ke jingda ke jingsnga ni ke yeng ke sam repi pulina ke Bible new brio tang kendiat por u Jisu jurung ni ke yeng rai hadien klem let shu bana bu klem let shu ni ke yeng ringkat ba ke jing tumu klem let bana ke bakhat do abu klem let shu ke jing pang ke le ni ke yeng bana pi pulina ke gospel ke jong Yohanes nang bakhat way filap ba ke jing pang ka wan hau Lazarus batnda ba ka wan ke jing pang ke klem kia ki bopli baro shipara ki kentai ki apakhat yo Jisu ndagi pakhat ki ong hakmi uta ubame e upang
Kabamut bau Jisu it palat yo Lazarus. But ngani tu fiu it yagani ga yang. But abagi pa yato bau pang. Ka Bible ko ang abagi pa yato Jisu la yo sngaw la ang. Kani ga jingpang snngap ha. Kani ga jingpang kamlang siya kabanyap nrey na kabenta ka buram mo blay. Baan penan buram yo kono blay deka. Jisu la it yaga marta bari ka para jongka ba yato Lazarus. Naman kita habaw la yo sngaw bau pang. Ulanang sa arsngi. Haga taga jaka haga ba uladan. Syangan ang fisikin tiyan na ganyan gapar. Ladaw traw it yung fikadan gapar ba diliw penslam may gajingwan jang o yung jubab kamot ba u isi ifi. Udan gaplan halor jang katabat nga kwaangan ang ifi yay up yay sya. Tang mga kwaangan ang ifi kin mau kaega ba traw wat na gaying jang fi bala na pidot na gajaka ka ba e u play u la bet ban le andre haba wat na gapar ka jang o udan kam yung ganyan gaway ka bangan sa kren ifi ha ganyan gapar. Nda habaw Jisu penslam ga jingwan jang o nga syukran lengkat agani ga pol sa pulim finingal nang ga bakhatway ktin ga jang blay ga ang hakaway ga sngi u Lazarus u yapna bat habaw Lazarus u yapna kani ga yeng ga sa ga lingo kadana ga jinglang khon sweat ki jiu ki yawan man pentingan ni ga yeng lai sngi ki bo yu bat nang ta da ki let tap no bat ha ga sngi ga besaw hadien bala tap yo Lazarus shi ga krem jong ti ga jing tap bala khang do mau bat ka yeng jong ga mary ba ga martha menta kadap satang da ki tu ki nong ya yam brio ki nong ya pentingan na ga tu ga yeng jong ka bat nga khwa ngan ong ifin na pipule ga bible ga ong ha ga lenong ga ba khat way ga khat ga ba khat nyo habo Jisu te ulawan sngap hangan pule finang ni tangan si puli sho shi khmat pipule nang ni ktien gi nang makhatway u Jisu ang ikisenran yagay yin yalet mentangan et kersiw no yo parlok jonga kisenran kidam kim sngal tho baru Jisu ang ini kiktien ngakmen mangamsim dan ang ta bapinyo ngat yaga jingim jonga bangaday khon jong play but nda habo wan ga Bible kong wan habo la wan hajan ngan pulin na dekhat bakhat nyo habo la wan hajan te ula shami ubula don pa south ngi hapo ga jingtap ka Bethania te galalong hajan Jerusalem jingay ko ba Armail. Sibo nagi jiw gila lapo ya ga mataba ga Mary ya ka ban pentingan niki sipang tau para jongki. Anagum ta ka matakat bakla yos nga bo Jisu wan kalalit tani un rega Mary kala siyong hayeng. Bat nga kwa nga nang ifi anagum ta ka matakat lang o Jisu ko try. Lada mela don hang niyo para jonga unom dalayap. Henday mentaru nga tip bagi eki eru kan iba men pano blay un ay hame. Jisu ang ikaw para jong pa unyo mipat. Kamata kayo tuk ang atip un mipat aga taga jing mipat. Haga singi ka bakat do. Jisu lang ang kangalong kataga jing im aga taga jing mipat. Utaw banget hanga law layap unyo im. Baru briyo baro uba im baru banget hanga unom yap lano. Panget yagani kala tuk ang hoit kutray nga langet. Bamelang ukris ukon ublay ubansawan. Siya pertay. Meneng akrani figi ji umat jaga jing kelaka bamut. U Pharisee u klem yam u penbiang kabam gadi ndai kata ka klem kata ayo Jesus Christ. Ndaka wan ka kintay ka bapop haba ka yam. Daka jing kelaka bamut u Jesus priang. Hang ni fi puli haba ka Bible ka ang baga ni ka yeng ka yakindu ika jingdu no ayo Lazarus kani ka yeng na ka tip o Jisu one part adin saus ngi u yang kham jingay na ka yeng jongki u khlemuan rung bay direct siya ka yeng handray u yang kham jingay naman ka Bible ka ang ka Bethania ka lang hajan Jerusalem jingay kung ba Armail pat abo yang kandiat kham jingay na yeng u khlemuan rung piti balay muan rung u Jisu u ap iya kibriyo kibala tip yu u bagi day ban nang kumno ban wan shau ba unyo ban le ia ke kamba ak yeng jongki katakan nga bang akwa ngan ong film na gisni ba pikwa pila shakriu ble pila long kum ga Mary kum ga Martha kum Lazarus lesi pila ikendu yu try pila kala ba mot pila priang pila shakriu ble Rega jingja ga yeng jong figa ba pimi dan jingerman cho ba pin yo yaka kani ga yeng ka dan ga jingja ka ba Lazarus ula yap ba la tap yu bat minta ka ga sngi ga saw ka ba dan jingerman cho yu ba un mi pat bat kila pai ha ga jaka ka ba kutlat Ndray Jisu wan na ga por ka ba ga por jong ki kala kut ndray ga por blay ga dang sedang Nakataga daw na pipuli nang nigiktin ka jong blay ka ang inginigiktin. Ndaw Jisu wan na ganiga yeng. Pipuli nagiktin ka jong try ka ang kamarta ka yang jat adin baga tip bo Jisu la jan na yeng jong ka.
Nakalit ko ang kutry nga tip ba mendalawan na katugapor upara nga jendalayap. Figata ka nga mga igi priyo kapapun pa. Kilet show blay kinget yu jisu budaya badan bor. Kinget balada undan kanum jay ega basnil. Handray kimla nget hadian baki yu bamdan jingerman show ega bajaga jing jonki. Ngakwa ngan ong ipimnagasngi. Mdan ka baslam baru blay. Mdan ka bakloy baru blay. Mdan ka bamla baru blay. Lada ngab mapingin sngot ho ega nga mangikran. Habaga martha kawan siya Jisu, kaklem kta yaga donut ka jong try. Na magayang bet ka ong bet yu Jisu, ngi pakot yama ka tugus ngi. Handray meklem wan, bamendawan na ka tugus ngi nganget, bau ni upara jong anum yap. Manabu Jisu ong ikabakan unpen mi pat yu, haga tugus ngi, wang pamtip bala na panget pan yu iga buram jong blay. Kaniga briu ka long riu niyam ka ong nganget, ba unsa mi pat hagas ngi bakado but you kamdan kabadan jinga day but Jisu wan hang nem day wan kai mday wan sngaulem wan sngaulem kan mau Jisu dan katoka jing sngaulem gaban shuania pentingan jubor but ban shulap mit ban shukran don buram umlong riu niam Jisu no wan uday kabor jong blay unda wan mau penlong lenti na bamdan lenti pen mipat lada mdan sho ka jing kerman ru ya kani yeng but wan da kata jing tumu na kata daw nda wan wat manu na kani yeng kibanang yakaban penlong yu baunla ban pen mipat kaya ka mawat na gani ka yeng mdan basngaw to ka martha kam sngaw to but Jisu yang sa ka juga jaka but ong ika kilay no kot ega para jong fa kwa nga nong ifi menagisngi ay blay nong be no ifi haday ay bo blay un pelong ifi kum Mary but nga kwa finyo ikum no Mary ka le abakawan siya Jisu Pipuli na Bible kita khat ba arpu prak ang anda kalala ang kumta kalalit no bakala khat kerpangi ka Mary ka para jongka ka doang unong ikaw lawan baru khat ya pa kaha bakala yos ngaw kala yang kumni ru bakala let ho Jisu te ompat chimla pai he kita ka snang hare ula don kita ka jakasha ka baka martha kala let taniu ana kumta kita ka jiu ki ber don lambat ka ka yeng ki ba pentingan ni ka bakala yo ka Mary bakala yang ke bal bakala mi no kila yo bot ka kila yo ong kala let ka jing tap ya kaban yam hangta Figini ki jiu ki perkhat baka Mary kala yam yo Lazarus finle yam shalom jing tap ya kabala dap yap Dan gebring ba ya malaga snam shalom jingtap bo sentio malaga snam let ya mang to ajrong nga khwang ani toy fi to ka ba yam ka de ka bamla ban pen mi erwe but gini ki jiu na magilong riu niam ki perkhat ba ka Mary ka let yam shalom jingtap kam let yam shalom jingtap kam toy fi fin yam shi gebriu kam toy fin yam shalom jingtap walet yam shano pet ha ba ka Mary ka wan how Jisu ka le gini ki tin tangini puli ka Mary ti ndakala pai shi ka ba Jisu la dan kala yo ka ba ningkong tam nga sat krat ni gani bunsian man kran biang hap deng jong ka jing pan kia jong ka jing ja ka yeng jong ka hap deng jong ka jing bom skau to sho ka jing mut jong ka hakapor ka ba ka don hap deng jong ka nganut binong hakani ka por ka Mary ka don hakajaka ka ba ka perkhat balay Kanungan pila judan wat lesia wat akani kapor haba piyo igi jingja gi jingi kendo ban gi jingi sham hadin ma pila yaat baru try ma piperkhat balay try ngapang balay try ngaduk balay try ngayapat pra balay try gi jingim jonga ka kortet kumni balay ki khon jonga balay ki yeng ka jonga ka long kumni lesi shibon ki balay ka Mary hang ni gadan shibon ki balay gi jingmat bat ka don no jongka ka dap tang da ka jing khuslai ki kia Hendrai wat madagalong kumta Jisu udang wan wat bat habau Jisu wan ka Mary ka lecho Jisu nga kwa nganong ifi hap deng jong ki jing jen jar bi jing wat shong bat kitu ki baya pentingan wat lap mit ban shong to lepi tep bau try wan yang jot wat hapo ka jaka ka ba pim dan lat yang lecho try bat ka jing per hang ni galong ka Martha ka lech ka khlemle kumbale ka Mary Hendrai haba ka Mary ka wancho Jisu kala yo ka paningkong tam kadai kala demngon hakikijal kijang
But ndakala dem. Kasaong igijuk giktian ko maong kamarta. Kutry la da meladon hangni upara jonga. Unom dalayap. Fika jing duwai. Klem ka jing money. Kam day ka jing duwai ka bapanyang una kamat jong play. Syangan kerana fika beriu ki bala tip yo Jesus Christ. Compare la fi dulot di ki eki jingem. Compare wala na pisngaw ko mangamla syo ban ra lagi kitiban money utray. Compare wala na kapertay ba na kaway kayo iba pila sa marway. Compare wala na pipet saudang jong jingem jong fifi yo i kabamdan jingker men sudah. Kabayap sudah mdan ay ru em kabakir men. Henry habapi one show play. Habapi one show Jisu. Ngam kwa pin one da kaway pat garukom. One kumawan ka Mary. Habaga Mary ka one show Jisu ka Bible ka ang inigiktian. Kala money dem you try. Kala worship. Kala dem magikijat. Ka ito yu ba uday play. Daw jubab na jubab uday play. Ngam kwa fin iet yo play tang na marbau jubab ege jing duai jong fi tang na marba pi khat yo uan walen mani yo play da wan ru de play utiplo ege jing jong fi ka ta ka ege jing long jong ka Mary ka shong ege kijat jong try na ka ta daw ka sngot ho yo Jesus Christ uday play haba wan ngan let ku malet ka Martha ngan let da ka donot ka banga tip ba uni uday bet ban yo ege jing money. Danga yap no Lazarus, da klem jubab ige jing duai jongaro. Habang awan khmat jo Jisu hi, ngatip bo de blay, but de ne kata daw, u de hok banyo ige jing money. Hap deng jong ke jing kuslai. Kajiet bakan money yu try. Kata de nong rem ka banga kwa bangan ong ifi. Habang kren ni kitin ke jong blay bat bahai ke ni banga kren. What roy hagapor ba fi kemen? What yero yo blay tang hagapor ba ki eki jagi ba biang? What let aingo yo blay tang ba fi yo ye? U blay you don't come eki jing money haman laga sngi but haman lagi jing isham. But people nang ni nda haba ka America one show Jisu. Ringkat ba ka jing kia kadam lagi khosi o how try. Ngayo iya ka Mary hagani ka por. Nganut manong barok yu jugi bapet kaya ka kilingo. Kumno kadang dem haba ka pakot yu uklemwan. Mdan basngel to tangga Mary ka sngel to namar ka dega briu ko baju syong ki kichat chong try. But haba ka money yu try. U Jisu peniyang ya ka namadan. But ndaw peniyang ya ka. Nga sngel tenat baga Bible kong sngap ha. Kaktian ka jong blay kong. Ula yo kala yo iyo u kala demgan ki kijat jong u kada ong kutrai la da meladon ang ni upara jonga unom dalayap u Jisu la yo iya ka bakada yam kataken kede ka umat kabaar ka banga ay kerteng ni kene ka umat jong kikamba kamani ka jaw umat kayam ki kijat jong try kamyam na mar gano daw kamani yu try de ki umat Edwai mi lagi ski, wala laga donot jong figa kia, wala laga jingmot jong figa klumar, wala na saudang jong fi mi don lat, balay pimiyang jat benong tryingan mani mengan ra lagi kitingan ruai. Ngan jauh mat ikhmat jame, na marahaba nga jauh mat lagi kijat jame, ki umat jong akin lenoi. But nga aingo yu blay baki klem lenoi ki umat jong ka Mary, ka Bible ka ango Jisu abula yu iya ka baka yam at bayam ki Jew, ka ktalang iki way baka Mary ka yam haka por baka mday ban yam, nga kwaga ni toy finda baka manirin kat baki umat, pipuli na ka Bible ka ktian ka jong blay ka ango kita ki ktian, ngap ha u Jisu, ngap ha ula uat alaga mensiyama ula khuslay, ula kli yaki hangno pia po yo Lazarus, kali yatok yung kutray to wan kamiru, ka Bible kang u Jisuru u yam. Walit kalat, u blay u bangaman mapingi syakri. Umday u ba iyangi bangin yam tang mangi, bangi don umat tang mangi kan mau. U try jong abat jong firu u day u ba don umat. U yam lang bat fikan mau umday u blay u basu hun man if I am. Ndaw yo iya Mary baga mani u bat baga mani rikabiki umat. U Jisuru uyam.
Katakan dia bang amla ban perkat bau cisru jauh mat. Bat kan mau haba piyam pi jauh mat. Hakmat jauh try hakapor ka ba pidana ka jing bat haba pi mani u ba pi ito yu kumu blay. Bat haba pi jauh mat ringkat bat ka donut ka baluet pi mani u try. Kani kan penjauh umat yu blay. Haduk mata ka sengi yu blay. Udang dan bani yam lang bat fi. Ki umat ki bejau na Mary. But ki umat ki bejau na Jisu. Ki dan jinga day ya gaman penjaya ke kamba. Nagdagadaw nga kwa nga nong fi kat no fi yam kat no kon pi duai. And ray pi klem penjau mat yu try. Kabamot ka jing duai jong fi. Ka klem kta yu try. Namar pi klem lang ni galanti. Ban mani yu try. Ringkat biki umat. Umat ki baar ki mga ay kerteng mentagaday ki umat jong ki kamba. Balay nga ang ki umat jong ki kamba namar hagni fiyo ibo Jisu yam. Bat ringkat bat ka jing yam. Menurut manang katuat ko umat Jisu si ka jan kup jong o. Bat ka meri ka lajilot ka jan jong ka namar bagayam. Baru ang peniha nga Shano ranu Lazarus. Ringkat bagi umat utray ulit shalom jing tap. Bat daw yang na jengay. Kamartha ka yang khmat jang umau khang. Kong nai plit try kat tau la sma iutung. Rekan mau ngani tu ifiu try uang. Pamtip bala da pan ngait pan yu iga buram jong blay. Nganong pen slam nga kwa nganong ifi. Nganut manong Jisu dang jau umat akini kapor. Kakta ka jing jau umat jang ka meri namar ka mani u ringkal biki umat. Nga kwa nganong ifi u Jisu ang kle umau khang. Bala bagi kele mau kang Jisu pertara ke surga bejam. Nganut menong habu pertau ringkat bagi umat. Uang ingin keketian Lazarus. Mira. Keketian ke bami ringkat bat ke bor namar ke dan ke umat ke bejau no u. Bat kekta namar ki umat jang ke meri. Ki umat borobor. Ki kta ke donut jang blay. Baru blay unum la sya ban I kumtu un pen mi pat ya kata kabam deisyu ban mi pat. Baru Jisu pertara ke surga jamu Lazarus mino bat shisen pertara u Lazarus mino. Aingu yu blay bakani ke jingja kala hikai shibo ni nga bat nganget ke hikai firu. Ba wat hapdeng jong ke jingpang ka ba pim dan lat. Bala finang ban mani utrai pren ke jingja umat. Blay undang le kamba ifi. Wat haga jaka ka baka yeng jong fi kam idan chu ki kon jong fi kila yap no let's see haga drugs kila yap no haga kiat ka yeng jong fi let's see ki kme ki pa kila yap no haga jing len besneu let's see pila yap no haga jing hendrai habau try one la fi jet ye ka ban mani urang kat bagi umat un pinmi pat biang iki si gijing em ka batamai tau de try nang ta daw nga krani fi kini ki umat ki bangi de ban jaw ha kini gijing em ka ban kong ki umat jong ka jing kala ka bomot bat ka baal ki umat jong ki kamba ki banga duai men ta sngi kat banga nang kren nang nga tip pi jaw umat dan na preng jong fi ang ne fi kendo iki popila ngau le ranro babi shakri u blind review ka bji ka ba yap sudah nga duai begini ki umat ki baga meriga jauh ki de bandang ki umat jong firu mentag sngi ai fin yang chat wat akani ka por ga bang kren balai fem jauh man khamat jong try hababi yo igi khon jong fi ki klem ya ni galanti ga badai satan open yap yiki balai fem ya ma khamat jong try hababi yo igi jing em jong fi ki klem position ni no ga yeng jong fi kam position ni no balai fem jet ban let show try ban money damn you ubar ban jauh man khamat jong try naya magi brio naya magi politician naya magi no nong elam nailet ya magalum jing tap naya no ya ma khamat jong try yam de ki umat bat nga kwa ngani tu ifi lada finang ban money utray ka bigi umat u blay un pen ki lut ye kita ka bam ki baro bat un walam biang ye kita ka ba pim dan jinkerman shu ba pin yo namar u blay la ban restore ban pin yo pat ye kita ka ba pila dono tau de blay ngayo i ngani ka way haga bible da fin pule wat ga testament berim sa pule ne kitab Isaiah nang ka balai popra finyo i us Ezekiah brio
ubi kendo ige jingpang ka bajur ka ba uladai ban yap ublay wang how Isaiah prophet wang ong yu Hezekiah ka nige jingpang ka dai ka ba men yap ba menomim handai haba ublay wang penbet la ka jong ka yeng u Hezekiah u penbet ya la ka jong ka jingim ka Bible kong u pai shi ka kendro u duai khmat jong play but udayam jur udayam pai donot fiki umat barabor ki kta ega donot jong play na shi duai ringkat bagi umat ke berkiang wa shi duai ringkat bagi khmat jong fiki betur kong ngakwa fin le khmat jong play kum Hezekiah let kum ka Mary nai let kum ka Martha let kum ka Mary let kum Hezekiah Fiyo sa pulim fina ki kitab Isaiah kal nang balay pupra ublay pa biang yo Isaiah wang khele yong ang ngayo sngaw ka jing duway jome bat ngayo ki umat jome hakmi ngan pen kya yame bat ngan pen ka me sa kat santaligi snam bat ngan pen lat yame nagi nong shun jome baro tau de blay do ba yo sngaw ka jing duway baru dia ubah yo ki umat bagi umat barabor ki penkai ki kamba haga jing em ko jong ki brio ki bawan show play na kata daw nga yang nang nga kwa ngan ong fi ki umat ki baar nga kwa agani ki por bala da fi yo sngaw ni ki jing kren ai ka umat kan jaw na ki kamat jong fi ba finong try ngan kta e ga do no jome ringkat bagi umat fini u blay no mi ai dai na ka yeng jong fi kabalay nga kwa ngan peni fi ni ko por snap ha nganong penslam gani nga kwangan pani fi gani ga balay na magapor kam siya fi ngayo iba kidan ki umat ki bobon na ga Bible kadan ko ga umat ga nga kwangan ong fi ki umat jong ga jingkit kli dafidan jingkit kli la ga jong ga yeng dafidan jingkit kli ya la ga jong ga kam la dafidan jingkit kli kam tam ga kam ga jong blay Krene figi besyakri utrai gini gepor. To findar ki umat ekmat jong utrai haba piduai. Namar ki umat barabor ki degi bapediang un ekmat jong blay. Dan ki beri ki bamdadan umat nakabenta ki way. Ngi khamyam ya lade ngi khamyam ya ki bangi ien. Ngi khamyam ya ki babon rengim jujau umat ya ki way. Nakatagadaw nga ay kerteng gini ki umat kabalay ki umat jong ka jingkit kli. Nabi puli na Bible sngap ngan puli fin na ktien ka jong blay ngan puli fin na shiti shigi Hebrew sngap ngan puli nang ni na ktien ka jong blay shiti shigi Hebrew kal nang ka besan ka khat ka banyaw ka kran chapang u Jesus Christ sngap ha ulang ko mo Jesus u Jesus de bo biang u bo khot u bamdan jingpang u bamdan jingdok u bamdan pop u bamdai ban yap u de blay u de bo wan na beneng u bo biang na dong sedong hendrai udan ki umat ki umat ki bau Jisu jauh kim de ki umat nak mentai yaladi hendai ki umat ki bau Jisu jauh ki dei ki umat jong ke jingkit kle ya ke jing em jong ngaba jong fi badai nak ta daw fi puli nang ne nak lanang ko besan siti ki Hebrew ko khat ko benyau kang ubah ki sngi jong ke do kabamot kat bau dang dan ni ke pertai Habaula aingo agi jing duwai bal ki jing kerpat lembat ki jing kang ke bekrau lembat ki umat hau tau balaban pelaju na ke jing yap bat habaula yo sngaw yo u namar ke jing ting ro blay lau long khon ro ula nangi ke jing kau ngo na ki eki eru ki bula sha nganom pulelot namar bayo aslam Jisu hang neu sha alor ke ding fna mdei satian na ka benta jong no ngani tu fi na ka benta ke pop jong ava jong fi But shwaya ka baun sya ka ding fnau yama Gethsemane. Pertana ka surga ba jam show blay balaban pelaju na ka jingyap. Wang try ay ka kuri ka jam ka light no na nga. Namala na ka long ka man jam try nga kwa man weng. Namangam kwa ngan di ni ka kuri jong ka pop jong ka pertay. And ay blay ukhlem jubab. And ay Jisu duwa yam. Ukang lembat ki umat. Ka Bible kong lembat ki umat. Kini ki umat ki day bau duwa yung try rap yung mga langan ko ngu try. Na mga kwa bangan pinimi ki brio na ki pop jong ki baru Jisu ulala ban kongo yu blay na mar udan ka jingkit kle yu pi ya nga bangin yo light na ka dujok bat bangin yo light shibeneng ki umat ki jong try ki day ka jingkit kle ya ka jing im jong hava jong fi na ka daw try me na ka sngi na fi shakri yu blay
Lada fidan ke jingket kli ke jing jong fi ki khon ki kti fi de findan ke jing duai ka ba jau umat dan preng jong fi fi duai malumala dan preng jong fi ye ki brio ki dan preng ke jing fi duai malumala ngaji i ke ni ko wai tang tang i duai kham bahai ke bingi et bat kham dunai ke bingi et tang tang i le niam ki jing shekri blai jingi nga khwa nga nong fi tongin dan ni ki umat ki balai kita ki umat jong ke jingket kli ngajat i ai ngo yo blai lada fi yo sngo ni ke jing kran jong adon shibon ba don ki spangut ki brio ki baju jau umat nakabental jongaro femte adokan no kemen nga ai kublay fi ki badana ki yeng ki sam dang ni sngi don iwei kong iba ong nga pastor nga duai fi mentabro ar lai sngi nga sha jing et nga yam bari yo nga yo sngauru ayu try kren fi nga sngaw kemen kata kata nga sngaw buram ki brio ki bayam kim yam nakabental la diki yam nakabental jongi bangin la ban rai ga gospel bangin la ban yo kamet ka bakat ka bakya bangin la ban ya chkhmat ban pniar ki ni hima ka jong try kataken ki ka ummat jong ka jingket kle na fin pulina ka bible pinlap agaktian ka jong blay ka kitab sam tangan chupuli khindiat nagani ka kitab sam la fin pulina ka sam ka bispa arbun rio pin pulina ka ktian ka jong try ka ang ka khat ka balanang ka ba shispa arbun rio khat basan ban rio ang no ang kita ki ba bet aga jing jaw umat kin yo ot aga jing kaman kani ka krani ka jing try kamu blay ka jing duwai bali ka jing shakri blay kabang im shu shakri blay da kabang shu ya da besok ban chuang bet kata ka jing roy kata ka jing yo pisa kata ka jing ngakwa nganong ipikin mau shakri blay ngi hap ban bet yaki aka da ka jing jaw umat pimi yang ni wang kita ki ba bet aga jing jaw umat kin yo all aga jing kaman pimte ba dokan no ki brio haki spas nam ki ba manchua kila ya ring ka ki umat kan no trial jaw umat kan no ki sanran ki jong jisu kila yap but kila jaw umat kila ya ka jing jar but kila long ki mata kila long sembai bala yap no ya ka ban pinmi ki so ki ba bonam ta jong ba jong fi but kila bet aga jing jaw umat but minta nga ma fi ngi yo all aga jing kaman ngak wa banginum shakri blain perkhat bet tang kata jing khu tang kata jing roi renga kran na ni jaka bangi dai ban sngoto ha bangi rai ga ktien ga jong blai ong kita gi ba bet ga jing jaw mat kamot ha ba bi rai ni ktien ga jong blai pide pin sngoto ba pin dan ga jing ket kle ba gi ummat jong pi gi yam la kam ta gi bo bon o shi tu ifiang ne naru bang play ga ta gi counseling center ta yo maukhar ngayo i ki brio ki wan digi pongot haga shisngi dang man haga nega wetness de ngayo i ki brio ki wan lai po arngot nadu khatwe biji nga shong hadu nyo biji nyo shitang but ngayo i wei ki ba wan na po katuka kamera ki wan ringkat bat kajing pat donot bat kajing yam femte badukan no ka do no jonga gekta habang ayo igi brio bagi jaw mat bagi ya maga shuki bagi shong but habang ai ka ktin ka jong blai mi de jing kaman nga tuai men de sking an ong fish bon bagi brio ba tuai na ka banta ka ni jing shakri but nga nget bo blai un kta e fi shong ne tongin dan ki umat jong jing kit kle gi wairu tongin dan ki jing kit kle gi brio baro tongin ka jingit kle ini ka gospel makan ya chikmat tongin yam tanam tay balang le jong tongin yam tanam tay ministry le jong tongin yam tanam tay kme ki kpagi men ki paragi lok ki khon nga khwa fin yam da ka jingit kle nam tay ki weru namar kita ki bo bet aga jing jaw mat ki ni ot aga jing kman pe yu ang kom no ki brio ki bara ki tin ki jong play wang law nang le la ka jing le udayam habau ra lau sembai unyo wan pai pat aga jingkemen udah walam lem bat ki song ka ba ni ka nongrim ka bo play ko ban hikai ngi ba bangi shakri u play tongin ra ringkat bat ka jing jaw umat namala da fi shakri u play fi bet aga jing jaw umat finio at bet ka jingkemen ka taga de ka jingket kle nganum kran slam ka tandring nga tuai bagani ka umat ka balai ka de ban jaw shwai ka bangan pinkut snap hai ka ni ka tin kadan kawai ka umat kabang akwa pins nga ba ay kani ka umat kanum jaw na fi ngam sngaw tanat baka ni ka umat kan jaw lagi kamat jang fi
Blay sngaw tenat ni go umat. Blay nganur manang pai da din, nganur manang tres ban pet je fi. Babi jaw ni go umat. Bat kata ko umat ka bo blay kwa ye ki brio begin jaw. Kadai ka umat jong ka jing babi. Ka regret ka jing babi kadai ka bo blay sngaw tenat. Fiti balay. Namaru blay ula tauler ki lat ki lenti ula play ka lat ki lenti. Ya baro ki brio bakinum babi. Dan ki brio ki bayam namar baki bakla ka syang man. Dan ki brio ki babi haba ki klempiang ka puli dangli. Dan pleng jong fi yam pi babi nakabenta ka air ke jing em jong fi but pi babi namar ba pi bakla ke jing em hot kata ka ki jing long brio ngi babi handa kita ki jing babi ki dang dei ki badang biang ki bangi dang la ban long lada ngi babi kita dang dan ka we pakalat. Andai kani ka bang kran ni fig ni ko umat ka bakhatdo ka bang kran ka dai na jaw ni ko umat jang ka jing babi but kani ka jing umat jang ka jing babi ka dai ka umat ka ba pim yo sho wala na biyam but dai ni ka daw nga duai min like ski ba nai pai sha ka ta ka jaka ba pin yam na ka jing babi shi ki ba bam chukot nga kwa pin jaw no ko umat ka baning kong ka ta ka ni ko umat jang ka jing la ka ba mot kat ba play dang kran ni film like ski ngan puli fina ga Bible way brio ba jaw mat bat u klem yo sho ye ka ege bu yam u babi u tang u yam shilinter u yap sendana ta ba u taw brio dan hang ni la ra u she ga testament ga betamai namar banum slam ngan puli fina ga shiti shigi hebru ga lanang ka bakhat ar tong ni puli na ni ktien ga jong trai wang ini kiktian na galanong ka bakhat sao ter ngan puli hado ka bakhat ka bakhat nyaw ngan puli wang kumne to be brai ki jinglang sok bagi brio baro bagi jing pun khoi klem ka taw no yo iyo try da ka bakmi ba yo dan no brio banom kat ka jing ayo play yo ba no thiet ka jing thang ba mi chlon pun ku slai fi ba daw taw ni open tinget ki babon yo ba dan no ru ba klem la ni ba le ben nyam kum u iso de shi parabo Jacob wanra ang niyo iso wang ubanamar ka basisin bam jing bam u dino iga jinglang men jo kabamot ula adep yo ye kata ka birth right ye kata ka hok long try ko men udan ki jingker khu ka jing em ka jo henry hakawe ka sngi tang na ka daw bau tangan palat tang si bol u ka shit ka kenja shit ngala kren chi sen bagani kam dai ka shit serwa masi lani ka shit serwa skai kam dai ka bahadu kata la pin pule bahaga ni ka dai ka shit dai nganong la ka ong ni ka por nakabenta ka sibol ka shit dai u dino ya ka kabu barok ka budan ngayo idan ki priyo ki banamar ki eki bahakani ki pertai pim trap and pai show play but peace go benot ye kita but pi plat no ye ka kabu ko play wa fi but pin shamyu Jesus Christ dan chibon ki priyo nama ka buram jongki ye ka pertai nama ka buram ka niam na ka benta ka buram pertai na ka benta ka ubriyo na ka benta ka briyo na ka samla na ka samla na ka benta ki eki pi kentat ye ka eka ba try play ki jing penem but pi krem trap priang you Jesus Christ fi dino ye ka ta ka kabu ka ta ka opportunity ka pidan fi dino ye ka ta na ka benta ka eka bamentoy but uniu iso la pin puli bahanang tayo kitab Genesis uday briu baday bani olol ka jingker khuna ka yeng ka jong ukpa jong Isaac handai hakaway ka singi habaw tangan tang na ka benta ka khpo ka jong udi ye ka jinglong men jong but puli nang ni ka Bible ka ang daw udi ka Bible ka ang ni ka ang uba lebe niam ko mo iso uba namar ka basisien bam jing bam udi no ay ka jinglang men jong namar fitip singa bahay gani namar fitip hadien ka tawat habaw kwa ru ban yo ye ka taga jingger ku lakin tait no yu namar shim shem jaka ye ka jingla ka bamot law ulawat ya ka da ki jing jaw umat nakatagata uniwi sa dien usuyam ktang uyam daga jing babi
U babi ya ga ga bola di no ya ga jinglang mento. U kwa ban yo u let chu pa u yam prashang u yam pet de jing chao man. Ndrei u di hi la di but dai na ga ta dao. Pi puli na ga Bible. What la da what ya ka ga jing chao man. U klem yo sho ga jing la ga bomot. Kata ga de ga nuksa ga bang kwa ngan ong fi la ra biang hang ne ga sti gi Hebrew. Ba ga ni ga ummat ga be jao no isa ga de ga ummat jong ga jing babi. Ngedwai bementai ke sengi tongin yam daga jing babi habo play lat yang iki bekrau tongin le akum ke tu ke kentai kaba ningkong kaba ngekren kaba klem khot eka se ke jing kawai klem khot bam eka andre ke shimi ke kabu ban let ban yang khmat jong trai ban kala kaba mut ban jaw mat daga jing kala kaba mut baru trai pediang eka uang kele na kaba sok ke jing nget jong pa kala pen andre u iso wat la da wat yang ke jing kala kaba mut u klem shamsho Wat ada wat de jing chau man nak ta daw nga tuai men de sngi tonginum jau umat ag we sngi akmat jo blay bangin babi bangi klem la pendep ye ka kam gu blay ngi klem la ban le aka dan preng jong fifin babi namar ba filap met palat lagi kam jong filap met palat lagi aka but pitip bo blay ta if you kur khu if you kwa iga ban ya baru blay and they pi perkhat bangan i ga to bangan le ga to nga kwa ban le shwai ga to but pin sa babi ag we sngi nda fi yo lay ka Bible ko ang kitab jingpen pao hakata ka sngi unyat igi ummat jong gibriu gi jong blay nga say sngot nat ini kitin unyat igi ummat naman nda habang ipoy habang ngiyo i hadu kat no ka crow gi jing ai jong blay hadu kat no ngina day ban ko ngo yu blay ngini ka pertay ngila day ban no ka jingker khu ya ga yeng ngila day ban no ka jingker khu gi hima ko blay hade bangi klemle bat kan poy ko pon ngin babi ngin yama beneng bat nga sngot nat kita ki digi ummat ki bo jisu unyat no kanang bangin babi kita ka baladep Handai kaniko ummat ka bang kwa bapinum jao kaniko ummat ka bapi babi klem priang yo try babi klem shame ka jingla ka ummat piyo galat blay lakta fi bonsen ula kran fi fin IT fin pajo blay repim tre priang kan poy ka por bala fi wat ikada ka jing jao man finum yo shu bat kandan ka jing babi bat pin jao ummat da ka jing babi ngaduai meta ka sngi Tengin ya jauh mat daga jing babi. Tengin jauh mat daga jing kelaka bomat. Hakini ke por. Sngo buram yu try. Bahaba kini ke kentai ke yang khamat jong chisu. Ke jauh umat. Wat lada khamat jong farisi ke daga jing jauh buram. Re khamat jong blai lang ke puram. Nayam kumu iso. Nga khawafin jauh mat kum kini ke kentai. Bakan lang ke bapuriang huna khamat jong blai. Bakata kadai. Tengin pai show play de gatonot parang. Kan mau ki umat jong jing kalaga bomot kim dai tang sisen. Kadan kamala ka por mangin pai show try na mangin don ki pop sibona ka chingem. Tengin pai show try mi ta sngi. Lese dan pleng jong fi ni ka por fi don ki jing jaga ba e palat. But pim I don lat shu igata. Ngala kren fi balada ka fi don ka umat kum go marry. Fin lap dan ka ba e ba no blame dan ka ba slam. Tengini duai bat fi agani gapor. Ngakwa agani gapor ngan duai no. Katuko ba ngayo sngo menen agani skor ngakwa fin bat ba. Play le AA fi agani gapor. Balay film I lat yo minsim jong play agani gapor. Nama kadang day ka lat bo play udang play fi fin snap agani chingi kai. Baki umat ki bo play bo aga khamat jong fi. Kim day tangki umat ki bapin su yam kai. Hari ay kini ki umat pinum peleno shiki brio. Yam khamat jong play. Finyo kin chaki kamba. Shame ki jing penem. Bat pin la yakaban yang na kabantaki wairo. Bat pinum babi shirta ki jingem. Tangini duai hakini ki por. Kutrahi nga yang nang niya play nga duai nam tangini ki brio baro ki bayo sngaw. Yakani ke jing hikai ke bang kren chapangki umat. A play be it jonga ngayo iko pa. Badan shibon ki briu ki bam jutre yakaban pediang ke ketien ke jame. Andre hakini ke por ngayo I dan gini ke briu ki basngap dagi spa bagi hajar. Try ke bagi dang snap igini ke jing kren. Try do mense makhot nganget bamekta iki. A play nge kirpat igini ke por bamen kta yga donot jonki. Bakin sham yga jing kalaka bamut mentagi ski.
Ada play be jong ame yo I dan play jong ki ko pa. Ki ba jing em jong ki ko try ki dan play jing te mrau jong ki ek enga tuai men pelat ye ki mate sngi. But ka wei ga banga kerpat ke ni ga por ke de ken try. Ada dan play jong ki a play ki ba kloi ga ban pai shame. Kta ek ki de jing chau mat I can pai shame ko try. But a play again in Paul and done a playing junkie, keep a done, come a yap, come done sugar jinker man. Keep a do no, yiki ake jinker, but give him done lot show. And Ray Habba me one can try, link back and kill me one chicken young junkie. But Habba me young hanging a snee. I could try, but can done keep a nung and take a sneak about one gum marry a play. Keep a what up, dang junkie jinkia, junkie jing you can do. Pen banki jet, ikaban money me, but ban chow man. Try me yo kini ki priu ki ba dem khasi ki ba yam. Dan na playing junkie ang ne ko pa ki ba jaw man kini ko par. What ya like na ki yeng junkie try. Kta ye ki jing em junkie. Pin mi pat la dan ki Lazarus ki bam idon jinkerman show ki yeng. Trying a try man play yang. Ye ki ta jing do jinkerman. I can one ki jinkerman. Haba ki dan ki priu ki ba yam kini ko par. Trying to I play begin babisa shiki bo bum chukut. Trying do I go pa begin yam you jink you get a jink baby. Do I begin yam like a jink lakabamut agony por. But nganget can try getting a por make taiki pen kia you give a pang try. Leg a come back getting a por play. Blood you can a jink pang. But I can make a met junkie can you young you come back. But do I can shamig a jink pen him and like a snee. Can shamig a jink lakabamut. But bo aki ka donut ka bajau mat nam taki way ru try. But I biki ummat ki bajau nagi kamat junkie. Kin long ko pa ki taki ummat ki bahaba ki bet men taki sngi daga jing jau mat. Kin yo ot daga jing kamet. Trying a islet shamiga buram. Kat bau men sim to me udang kta iki agni ka por. A playing a duai men le ka kamba aga yeng junkie. Men ben emiki men kerkhu iki. But a play with it. Men yala me ki shakapura. Haga kertenga jong uchi sumi tuai. Amen bad. Amen. Amen. Blayon ker khui fege ni kapar. Nganget kat bangan ang kren kadan ke jingkta no tuai. But lado blay kuta efi, but la pisngo to pi pai show blay. But finyo I ge jubab to tuai. Fila fin phone. Fila fin thought daga message. Fila fin pentip. Filafin comments hapo gitu ki chat ki bangi bu hang to filafin le sibon ki comments khnang mga niyo I baka ay ka bo bleu kuren lingba jong amen tagisngi kada tray kam kada kta kada pen pai fi but kada pen long fi ki khon ke jong play to bleu kur khu fi ko afin subscribe but pet yeng ki channel man ka por ka lang ka jingmen to fi ku bleu sibon bleu kur khu fi Ingat baro ina ya sha skor hani ko por ya ko kubor ko brang sudap sam di pastor pon nganget baro ina yo ma I jingker khu lumba kani ko kubor hakani ko por pat kumjuru tungin ya ban pentrai kam ya kani ko kubor ko bangi yo sngo limba shakri jong blay la la fidan kono ka jing dan kam ha ka jing em ko jong fi la ka long ha ka jing duai na ka jing slok fila ban wan Saka Grace Worship Center keberan hamokhar dan ni fila on phone hak ti number keberan hak screen ke jong fi to ublay undan lengkat fi hadop ini sempat hakani ko tayo ban wan publish bon